Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ki patba nong snong ka snong nongra. Nang ni syakmat kinsayo ya ka jingmen toy hakaliang ka umbam umdi hadien ba unong mi khmat jong ka nong thamai constituency ba Gemino Mautho ulawan ra ya ka water supply scheme lane ka nongra water supply scheme phase 1 ka lakon syakahan riu klor tengka uba Gemino Mautho haba ajing kran hakabai day bat ka tei ka scheme ulaong ba ka snong nongra kadai ka wei ni kisnong ka balahe tam ha nong thamai constituency ha ka ba kiladan palat shipho hajar kinong snong bat ka jingdon kam jigi patba ya ka kalanang dawa kat banang mi kisngi hendai lengba kani ka scheme ukarmen ba kanong ka jingkir khu na ka bentaki patba namar mentang ilale ya kanika pom mo ngilale ngila pom ya kanika yu hang ni ti kala kot syaka nyo spa prapo feed kedap mo darang ikren ni kedap ti bang ikmilen tiba ka quantity lene ka quantum of water ka bangila ban generate nang ni tang ha ka sikentaru se kala ban poi syaka 5000 liters di kat kum kani ka scheme ka bangila bu hang ni namar kani ketika phase 1 mo ka population ka bangila ban cover menta kan long ultimate population kan long kan hajar puway but ka rate of supply kan long 70 LPCD but ka total water demand pada hang ni kan long 7,53,626 liters per day dengan semua ban ai burom yang mo ya ka executive committee jong dorbar snong ban ai burom ya ka PHE department ban ai burom ya kini ki laimut ki long kami ki pla ai skop ha ya ka jaka mo ikong Doris pengrup ikong civil pengrup bat ikong trial carbon so ban ai burom iki pi kani ka nongra na du menchua kadai ka snong ka pla safa ba ka pede bat ka umbam umdi bat PE hi dar pi pe da khmat la jong pika sor selong kelas tang man kan lo ceborok ki bentah deh di kanong ra lu kadai kowe ka jaka apa borok ki wan man ya buhai snong mo sekali ka jaka di ngis kong tu ba ka jingdon kam jong ki pat ba nong song snong ru kalong ka ba haduk kata-kata ha ka bede bet kadika umbam umdi ken di ngis kong don bok sibun ba ha ka ni ka sngi mentah ngiyo man sedang no ya kadika process of implementation jong kadika phase 1 keba let's say ngila man pendep apo ka target kalong apo ka sistem bat hadian kan dia pada kasawan saka phase 2 bat ka phase 3 bat kam ta terken dengan sko ba kinong song snong jong ka nongra kilong ki badan bok hadu kata-kata mo pangilala man penyo ya kan ka scheme akan ka snong ka jongki mentahi ka nongra ka don tang ketika dong keti mo mentah ka jaka ka ba syong bat nang thina dong keti ni ayo ban sam mo ya kan nongra berkawe tian re ha ka jingbun jong ki brio menta mo kan ka population jong nongra tingin numla shu pan pendam tang nan thiem mo but dena kan ka daw bangi haman warra hi kan ka scheme nakaliang jong ka PHE department nang ba nila ban generate shu kan ka quantum of water mo mundai tang da bangi ti kan ki borwell menta ti kan ka hang thia dong ti kan ka ka mami nang thi ru ya ka turu ngin persyang belum namar ngin sna ya kan ka samru ka jaka tang ba na ka tu ka jaka ru ngin yoban kam sam ya ka umbam umbi ka babiang kan sikit ki snong para bar ka ba arpan pangakwa ban ong galong ba pi ya kan ni ka surok ka bang ladap ban sna kan ni ru ka de ka we ka surok ka ba ngila persyang na kalyang jongi mo mangakum nom ikmat ban wanra ikan ni ka surok namar ba kala cover ya sibun kilong yeng kiba syong kiba sa sendiri mencua de ka sulong baik ka lenti khendo mo bat ha ka por slap mo ha ka por slap kibriu ki syam sitom ba tingila ayo ban ngila ayo ik ni ka scheme ka bakot kemba siklur prapolak na ka PWD bat ya ni ka scheme ngila de ban complete mo ngila complete ik ni ka scheme de nga syukwa ban chu ya thu mo iki pat ba nong syong snong jong ni ka nong mai constituency ru ba nakaliang ka jonga ndai tang ya kenika scheme ke bangiyo PWD mo kenika snong nongra ka pot ya ka siklur prapolang ndai ki babon ki scheme ke ba nakaliang ke jonga kum nong kemat rengkal ke jinge trailang bat ke dorbar snong angni nongra ngilala banwara sibun
mo ka scheme ka bide ba ka NREGS dan ka scheme ka bangi ong ka sispasngi tualong ka jingmen toy yakini ki nong snong jong ka nongra hi berkoi mo layo yaki lenti layo yaki singkin mat mutar peper de ngasko budi ban ai ka burom ya ka dorbar snong nongra abla tresitom mo banwara yakini ka NRGS ru yakini ka snong lam mat kini ka ba ngasultanat kalong ba ilasna yakini ka teknologi ka batmai yung kini ki plastic cell mo mat kini ka jing sna yakini ka surok kini ki ong ki brio ki ong ba buat nakaliang tu ki engineers nakaliang tu PUC department yung kini ka surok kala bangne adu hatsan aku snap lasna de kini ki plastic cell mo de kini ru ka way ka ba skopan ai burom ya ka PWD department ka blasim kia banwara yakini ka project jong surok ru kini ka caka